Hallelujah. Yero utroy, such as in. Iparabat kibanget kibaet how try Jesus Christ. Ublay jingilong babha. Pilong kumni, ngalong kumni. Hakata kajing isnay ka chow try. Shisha on ublay jingi. Uba eat yang uba eat yafi. Kajing eat ka jo blay kibangi i kalong ba. Daw no tlit jingi. Nyimla shiban batay. Kabamayan. Bat kaba jelu ba. Hallelujah. Ni syam you know belai uba eat yang uba eat je fi ni kemenro bat ni sngiu kemenro ni yo ban syakriu bat ike bangi yo ban mane yo ya ke bangi yo ban yaro i ur kumjo. Hallelujah. Yan ai shu belai ka buram bat ka jingo baro ublai jingilong badai hap ban yo ya kana ka buram bat ka jingro baro kana ka por ngapediang sngiu bahai pinado kilong kemi bat kilong kpa ki kon samla ki hap ki baret uwai puai barok jang kana ka por ke bakenta ki ba shimanta haga jing duai bat ki ba ngap ki ba shashkor jang kana ka por da ka jing it ke jo belai da kata ka jing it ke jo jisu nga pediang sngo bahai fi haga kana ka kenta nga ai ku belai it ye fi uwai puai haga kerteng ke badan bor ka jong try jingi bolang u Jesus Christ kana ka por ka bangini alai ban duai na ka banta ka jong pi ki bakwa ban yo ka jing pelai ngin kershan ye pi da ka jing duai bine duai na ka banta jong pi hangno fidon shano fidon how pi snap lang ba ka na ka video bat how pi page lang ba ka mobile jong pi yo sngiao nga yo were pi sngiao ba shang jaka shang jong pi bat toya shim bantah kana ka por ya ka banga kershan pi daga jing duai nang ni ya ka bangini duai na mata ka jong pi ba pinyo ka jing pelai na oblai shua ka bangini duai ktien jong belai ka bangin pulih ha kana ka por na mar ka ktien ka jong try ni tip kalong ka baem bat ka don ka bor ni yo ka jing pelai lang ba ka ktien ka jong try ktien jong belai shisha kalong ka banap kum ka white lam arliang serti kalau punya khalat ka GM jangi na ka basni wan roa angi sya ka babha na ka jingyap ka wan roa angi sya ka GM ka bam jukot. Hallelujah. Na ka jingjot ka wan roa angi sya kata ka babha. Hallelujah. Na ka jinjar ka wan roa angi sya ka jingkeman na ka jing siosi ka wan roa angi sya ka jingsuk sya ka jingkeman ketien jong belai sya ka don ka bor ya na ka por shua bangni duai na menta ka jong pi tu ngap baka ketien jong belai ka ong kumne kata ka dei naga Galatia san lanong ka dekhat ka baning kang hi kitien ki ong kumne ya ka jinglai lo Christ la pelai lo yangi namar kata to yang scam but what I bo on riam ye pi but haka lengkor ka jinglong mrao ya kata ka jinglai lo Christ la pelai lo ye fi ublay jing ilong bakhoj bat kata ka jing khoj ka jing ai hangi bangin long ki bakhoj ba pin long ki bakhoj ublay jing ilong bahok kata ka hok ka jong belai ka penlong i pi kumne te ka penlong ngi kumne ladam don ka hok ka jong try nganom la ban yang pedeng jong pi kumne ngamla ban keren pedeng jong pi kumne ngamla ban duai na ka banta ka jong pi kadon kata ka hok ka jong belai ka badaya nga kadon kata ka hok ka jong belai ka badaya pi ublai jungi ulong ublai jong ka jing penim ai ngo yo try ni syam min ublai ba em bala penim nya nga bala penim ye pi bala penim nya nge no ublai jungi shisha ulong uba khoj uba hok uba penim yanga ye pi bat ublai wang ngalong kalenti jong ka jing shisha Jisu ubayala mengai pi haka jing shisha ban poi shisha haka taka jing em ka bamdan jing yap sho bat kata ka jing em kan dap daga jing sok daga jing kaban Jisu wang ye ka jing lai lo yo Christ kata ka jing lai lo yo blai la aya pi la aya nge ti haka ne ka por ni duai ne ka banta ka jong pi ki bakwa ban yo ka jing pelai. Ilade pikwa ai ne ka por. Shang a jika shang jong pi.
ka bangine duai na ka banta ka jong pi nga ong ipien ka po la de pikwa ban yo lai na ka raja na ka duma na secret na kini ngan Christian jing duai mta jong pi la de pikwa ban like ni kini la de pikwa ban ino ye kini ni Christian ni pi ka jing duai ba pin yo ka jing pelai pitip raja khoi ni secret ki duma kidai kita ki nong penjot ki ba penjot e ka met jong pi ngai na pring pi pitip e ka ne pi i de ki khamat jong pi ba kidai ki nong penjot ki ba penjot e ka met jong pi Henry kini ki jai kila te e ka jing mot jong pi kila te e ka khot met jong pi kila te e ka do nut jong pi kila te e ka men sim jong pi pi shu kan mau bek tang ikine je ka khot met jong pi kila te pi shu kwa bek ikine ki raja ki khoi ni ki biri ki secret pi shu kan mau ki shu kwa ikine na mar balai ki pi la long merau hakine pi la long merau hakine dia kena ke por kwa ban ong pi lada pi kwa shisha da kata ka donut jong pi da kata ka mensim jong pi ban ino yekine ban bread yekine ban kendia nekine ha kena ke por ong pi kadon ka bor ha blai ini dua mta jong pi pin yo ka jing pelai pat kata ka jing lai lut chris un ai fi on pila job ikene on pila ino ikene pin sngaw lai lut pin sngaw pangat ka jing em jong pi pin sngaw bang ka jing em ka jong pi hallelujah kan don na preng pi kwa ban light na kata ka jing sngaw si pi kwa ban light na ka jing pang hoi pi kwa ban light na ka besniu pi kwa ban light na kita ka jing bui thap jong soitan hoi pi kwa ban light na ki jing jar pi kwa ban light na ka jing sngaw kurmar jing mot pi kwa ban light na ka jing sngaw ling a jing sngaw pisa ban sim pi kwa ban light na ka jing sngaw bitar ngai nya preng ye pi kwa ban light ong pi ka ne ka por shong je ka shong jung pi namar ka ne ka por bangi duai yaki bakwa ban yo ka jing pelai nau blai pitip ne kadon ka bor ka snam jung jisu ni nang ne ngi tang kinong Christian pi ka jing duai bat kadon ka bor ka snam jung jisu ka snam jung jisu kan tap pi ka snam jung jisu kan sai pi ka snam jung jisu kan pen khuo pi ka snam jung jisu kan pelai loi pi ka snam jung jisu kadon ka bor ban pelai pi na kine bara hallelujah ni ne duai mata ka jung pi to shi mata lang ha ne ka bor to ni duai lang hallelujah try ngawan ak khamat jame belai nga pendam red ak khamat jame ko belai jenga mede belai ba kra melong belai jenga belai ba danbor melong belai jenga belai ba halor ba hakleitam usim halor kis em try halor ki try u ba krau halor ki ba krau ko try ko pang awan ak khamat jame ka belai ban duai ne ka bentai ki men sim ke ba kodor ko try ke ba trang belai ke ba siang belai ban yo ka tajing palai na me ko try jesus ka try belai jenga e ka men snau snai la me ki ko belai e ka men isnai la me ki ko try ne ka men ya rap lem belai ka jingem ka jengki ko try Jesus belai jenga hallelujah ko pa be kita kajing kwa brai jenga ka do ko troy kajing kwa brai jenga ka do ko pa kajing kwa brai jenga khlia ka do ko troy Jesus belai nga doa ka por ka kanta ko troy ki kwa ban ino e ka baro troy men tap ka snam ka jeme troy men pala ka baro ko troy ka snam jenga kan tap ki belai jenga ka snam kan troy ki ko troy ala prai lo ka kanta ko belai jenga doa ko pa be jenga hallelujah e ka men ino e ki ko troy e ka men rang li ki ko belai jenga
jenga oh pa be jenga ko troi ke ba kwa ablay ko troi ban no ke bari ke secret ko troi ke raja ko khoi ni ko pa be ke ba ke kwa ban no ke kwa ban red no ko pa be ke man ya rap ke ko troi man ai bo ke ablay man pan shit ball man ke shan ball ke ablay ke ba ban job ke ban no alut ke baro ko troi oh blay jenga ke snam je mekan tap ke snam je mekan tuot ko troi ke snam je mekan tap blay jenga ke snam je mekan tuot ke ko pa ke snam je mekan tap ke ko troi ke snam je mekan tuot ke ko pa be jenga ke snam je mekan tap ke ablay ke snam mekan tuot ke ablay jenga can your light roi ni ke baro ka jing ko ja clear ka do baro can your light ko pa can your light ablay ko pa ni ka jing ko brai jing ja clear ka do can your light ablay ni ke beri ni ke secret ni ke raja koi ni ke baro ke mesin ko ke baro ah kerteng jis ni doai e bagi da bag ni ke light no ko pa be try can your light ni ke ko pa ablay jenga hallelujah ko pagi ko ban light ke jing singau se blay wan ra ke jing suk wan ra ke jing kemen ki ko ban light ke jing jar blay jenga weng ke mesim jar weng ke mesim singau se weng ablay ko pa be ko try jisu be ke ne baro bu ke jing kemen ke jome bu ablay ko jisu ke jing suk ke jome ke jing em ke jong ke try ki ko ban yo light ke jing pang ke jing shitam duai ko try be ke snam ke jome kan tap ke ko pa ke snam jome kan tap ke ko try ki bor ke jing pang ki bor ka jing shitam ka troy hagni kan troy hage ka tag me jisu blay jinga kala late no ko pa e ka snam de me kala tuit ne ki ko pa e ka snam de me kala tap ki ko pa e jinga oh blay jinga men isnaila me ke blay men sngo snailem troy men le isnai ko pa e jinga hallelujah nget ko troy ngila puli ne ka ktien ka jome ko pa e ngila ngap ne ka ktien ka jome lang ba ne ka ktien ka jome ko pa kin yo ka jing light ko pa blay ki ba kwa ban yo ka jing pelat ko pa kin long ke ba lai loi ko pa big ban shekria me kin long ke ba lai loi ban mane me kin long ke ba lai loi ban yaro me kin long ke ba lai loi ban bot me kin long ke ba lai loi ko try jesus e jenga hallelujah mrau jenga pop ablay ke dan bor ko try namar ke snam me jesus la tap ke ko pa namar ke snam me jesus kala tu e blay jenga hallelujah ke snam je me ko try la sai ablay la penko ke jesus e jenga oh try le ngilong ke ba tinget ko try me la sai ke snam ke jome la de pop jangi ko tra ke basawang han harikin sali par ke snam jong jisu kadan ka power kadan ka bor ke snam jome jisu blay jonga try isnelem ke ko pa blay isnelem baro ke basngap ke basya skor try men ker khue ke kanyo marching pelai pediang jisu ngipan kerteng jisu amen amen nganget utrai nang ne shikman ai bor fi pin job ke jing kwa secret jing kwa duma jong pin job ke jing singau se pin job ke jing jar pin yo light ke jing pang ke jing system haba try ule ke kam bhaga jing em jong i yo jisu shekri yo jisu ko ngo yo jisu bot yo blai le e kamon jong o long kumno tre system namanta ka jong u jisu kras sha system namanta u jisu kras u blendon rengkat bat pi u blendon rengkat bat ni barok lang namanta ke beram juga